ki turus ki bawan kinyo ban letpai segala jing lembat ki khanai ki parlok juki ki pasotunat ki papen kring susu ye ki bri wan sene but nganget scam hakini ki singi ki banwan what lah hakini ki ateyo ki don ki babu sora kendai tang ka jing bha but nganget scam po ka jing the trailang jongi baro iwei pawai ki badon nakano ko phang naka hima naka snong nak sarkar ning pajba but ki ba penyat igi business baper inla ban putlong ikata khuble shubuna khuble shubun ba emi salam mi gitu kiken tien ki jompi te akani ka porpat in yo no ka jingkran na iba titos khan iba dei MDC jongi Lampang bapenya yang ka jingelang ka jongi ha ka no pais ni ningkong ai ka ngo ka dem ya le thai ka rat bala ai ngi ka lat ka kabu ka bakum ka ni ha ka bangin yo banya kendu lang kum ni klempoi perkhat bat ha pedeng jong ka mariang ka barang ka barkiang ngamla klem da ai kublei lang ye ki rangba ki bedon na kani kapor nadu i Emily jongka sora konsensi ba Kevin i SDO jongka sora civil subdivision ni ba Mark Salam i pa em jongka hima sora CM khana ba ki menteri i ba Alan West ba ka team ka jong i soda jongka site sopen ki rangba snong ki soda na ki snong ki baper ki balewan banelum hakani ka peace rally yapi ki long kemi ki long pa ki samla jong ki snong ki baper jong ka thain sora ba khamtam ya ki perlok ki bawan nagaliang jong ka media lagalong ki local media bat ki we ki media ki bawan ru nabar jong ka state ka jongi kapor kalayat ngai badan ro na preng jong phi ki balas dang ban show athai bagadon ke jing shit don ki balas dang ban yatu khana pramafi don ru ki balai no renga chukwa ban pen kan mau bi ba kumba khat nyau khat rasni kalayat baik ke khana sonam bad raja mdan khana shu da gawe pat larang ipe ye news channel ru man bai ipe YouTube tang ka sonam tang raja mdan khana shu da gawe ki khana school ki ong lathai krekor rum nang shu basu raja si raja sonam si sonam aku ikaliang kumba ong ikong es mana kani ke jingja ka basosi ka bangimpoi perkhat andai ka dei ke jingja ru ka bapen kendet benriu ini nginum yalum benta kasni lada umdei na ke jingja wat lada ngimdei bangi chmit lenti ke jingja bat kawai ngaku aban pengen mau yu fi ya ke jingkran jong ka sonam tang bapinia pengat ban katu ka shot hat jumpi akan mau bagi sonam yong bakabam hasora ka bombang kalau penkendet ya ha kumno kat kabam hasora ka bombang mo putaro do jam diwe ki jingbam ki babang tang ka sonam ka komplain ka kiau ka bong kabam ru ka bombang namar balai bila don da kawai ka jingmut biwan sani da kawai ka mission rega kermen bagi turis ki bawan caga ka jungi kiwan da ka mission ka ban wan pej ya ka jing ya ka jing itnat ya ka jing bha ka jungi kinau sora ngila ya keren na du menna ya ka jing syak kentho ya ke jing syak pentho bria om dei tang haki breu ki banabar kan mau bhai kata
Day tang haki national news. Henry ngila siapan tok pria wat haki paradok persnam kicung. Kiba penkan mau haki social media bang UI. Bagi ong bakatany sora kadi kababun mensiono. Kipan kan mau yu tau mensiono. Dan ru kibong bakumnu mensiono na tlen ubam saya udharu. Kalau poi hadu tau put jangan jingge keren. Bangaso kani galong kai kai ka bakta. Sibun ya kajing snow ka jonga ba di kajing snow ka jong ilang baro. Baban ong bakatan sora kade kababun mensiono. Takadaw kani kajing ilang ka peace rally metagasi. Kandai ka message. Kandai ka khubor. Tang ye kinong India. Lani ki brio ki banabar jo ka state ka jongi. Henry kandairu ka khubor. Ya ki pardo persnam ki jongi kita ki wegi tan ki bala pentok pria ye. Kadem dai. Ladang ila dawa ya ki national media. Ban panmap. Ya ka jing pentok pria ye ngi deiru ban panmap. Ya gitu ki perdok persnam ki bela comments hagi social media baga slong sora kade ga snong taplong kade ga slong mensiono ngaong hagani ga sengi bagi tu ki comments hagi social media bagi di ban panma apo arhu sau kenta lem kumta ngin file daka FIR namangila tip ya ka kerteng ga jongki. Betul ya? Bangsa kowe. Menne ka Times of India ka Republic 16 kala ai ya kata ka clarification. Kala ai ya kata ka jingpan map. Henry ngong kampat biang. Kampat biang balai namar ngampat UI. Baga jingpan map kasungki kakamong particularly yangi kisora. I demand that the public apology will be specified for the Sora people because we have been called as killer, as barbarian, as murderer, as theft, as kidnapper. Kung kinong kidnap brio, takadaw nga snow baki national media. Kidiban ay ya kajing pensay kababnya, bat ya kajing panmap kabalong siyay ba tang nagabantajungi katan sora. Ngimpat hun ya kajing pensay matagas. Kenang ba kan wan rabi ang ika confidence, jogi patba kijungi jongani katan. Ngilasdang banyaj hakalenti ban kentiu ya kakam sungo kai hagani ka tain sora ka jungi. Ngilasdang ban create ya ka confidence yung kitores kibawan na sabar haka tain ka jungi. Ngimday ban klat bahagani ka sngi bangin recognize ya ki local guides ki jungi. Ngimday ba klam de thakti ya ki laingot ki samla. Yo Albert P. Yo Bhakti Parwansai. Bangala Yetwendu baka sarkar. Lengbau Tourism Minister bau deban pundan burom kerpang yagini kisamla. Ngin aro kasing takti ka macam. Hapo ka team jogi pulis. Hapo ka team na singalam jogi ba penhun sim. Ibalala ban truck yang ni kecil. Malay kendui men saja ilongnya ngan sa truck yang ni kecil. Ngagi jingero epi. Ya ke police team berokoi. Ngagi jingero ya ke SDRF. Ibla Tracy Tom.
Ngina kajing kubeng iru ya ke NDRF. Kebelah kajing irap banwanuat. Nang tayo ki local guide association gijungi. Kibla Tracy Tom. Nang tayo ki taxi association jong kasora baru kawai kibla mi pa. Bat kum juru ya ki dorbas nong ki paper kibla ari